Namar ka jingtwa kendau haki babon ki benta jong ka surok National Highway Hinreu hara Tachera Kuliang Dona Terter daki hajar tli ki kali bekenthup ya ki kali he pat ki kali rit kila sakun ha ka jing deheng kali nadu kapor kumban rujiteng menemestem mat hadu belapan bena ya kani ko khubor ki kali kimpat lai setiaban ya ka kendau betua ki dieng he ki dieng rin ki mau he bat ki mau rit kila shusuntu nalo jong kilo beja hasurok ba bat ka lenti ye ki kali ke bayat bat ki brew ki bayat da ke jat ru kim lat show watang banjam shashiliang wala ki nong tre jong ka National Highway Authority of India marmar ki lapan poi ye ki kor ki bor bat ki pulit jong ka rata chira pulit umkyang ki la shim khia ban tre ye ka kam henry omshem la ban le ai ya ka jingjur ka dheng kali namar ka jingjur palat jong ka jingha bat ka jing sentu jong ka kendau kani ka jingha bat jing sentu jong ka kendau menta kala bu jingma ye ki yeng kisem ki badon harut jong ka ni ka surok National Highway namar ka jingther jur uslam ka ba nadu henin kamit kani ka surok National Highway Henreu East Giant Hill District kadai ka surok ka ba ki kali ke banabaro ki thanchate lammengi ki ya nakani ka surok kum ki kali ke bana Assam Agartala Mizoram Manipur Arunachal bat ki wei ki jila menta ki kali ki dang sakut hakani ka surok